Bah Hibeng mynne ban pynkut noh ïa ka party NPP tang hapoh Khanapara. Paidbah ba ïeit, nga kwah ban wanrah sa ïa kawei ka phang hangne. Mynta ki bun kiba kynnoh bad kiba kynthoh ïa ka party bad ong ba ani ka party na ka Borti Blue mynta la poi sa sha ka, kito ki ong, ka Jaitapmo. Uwei u rangbah uba ïakynduh bad nga mynnin u ong, u ong mynshisngi, u ong ai te kren kaba ki kren. Lada ki ong ba ki pynap Borti Blue ruh ai kren. Lada ki ong ai Jaitapmo ruh ai kren. Lada ki pynap ka Sintex ruh ai kren. Ma ka dei ka pisa kaba u paidbah u kwah ban synñiang. Paidbah ba ïeit, nga kwah ban kylli ïa phi. Lada phi noh sha ka party 10, 20 tyngka, 500, 100, hato phi khmih ei na ka party ban ong ban ai kam kontrak ïa phi? Hato phi khmih lynti ei na ka VPP ban ong nga ai ïa phi 50, phin khmih lynti ban ai kam noh ïa nga? Phi khmih lynti ïa kum kata? Hynrei kaei kaba phi khmih lynti, phi kwah ban khmih lynti ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Lada u paidbah u kwah ban ai, balei phin khang? Hynrei nga kwah te ban pynkynmaw ïa kine kiba kynthoh ïa kane ka bynta. Balei phin peit tang shiliang khmat? Balei phin khap ka shiliang khmat? Phin da peit ka kum na ka website jong ka ECI, phin peit. Kane ka long ka donation sha ka party. Don ba ai 10, 20, don i longkmie, don i nongbylla, don i nongkwiet, nongdie kwai dong, don i nongdie tympew, don ki nongdie dukan sha. Ki ong shim ka 50, ka 100. Ngin synñiang na kaba ka party namar ki ngeit bad ki shaniah ba kan wanrah ïa ka synshar khadar kaba khuid. Paidbah ba ïeit, nga kwah ban kylli ruh ïa ki longkpa bad ki samla shynrang. Don uno uno u rawon uba leit khwai ha ka pung bad ai jingbam, u jingbam balang bad u khmih lynti ban ïoh dohkha? Don tharai ba long kumta u rawon ban ong ban leit sha ka pung khwai dohkha ban ai ka jingai, ban pynap da u jingbam barem bad ban khmih lynti ban ym ïoh bam? Kin kwah beit ïa u dohkha. Balei nga ong kumta? Phin da peit ïa ka donation sha ka NPP. Ki don kiba donate da ki phew klur, da ki klur. Don kiba donate da ki phew lak. Nga kwah ban ong, nga kwah ba phin tip ba don ki cement ka company kiba donate 35 lak, don kiba donate 50 lak. Balei te phin khot noh ïa u paidbah uba donate 10, 20 tyngka, hynrei phim peit shiliang khmat ïa kine kiba donate 35 lak, 50 lak? Bad lada don kine kiba donate 35, 50 lak, hato ka shu dei tang ka donation, kam khlem kano kano ka jingkhmih lynti? Mynta kato ka sorkar kan nud ban ong ba ngan ong ai NOC sha ki cement company, ynda la shim ïa ka pisa. Paidbah ba ïeit, hato don kita mo, kita ki briew kiban donate 25 lak khlem kano kano ka jingkhmih lynti, 30 lak, 40 lak? Kine baroh ngan ym dei ba nga kynnoh, ba nga kynthoh, hynrei nga shu suba ba lada don uno uno u briew uba ai donation 25, 50 lak ban ong khlem kano kano ka jingkhmih lynti, ta te ym don khlem shuh lada thang ruh. Hynrei kine kiba donate ki don ka jingkhmih lynti ba ngan ai katne bad ba ngan shim da kontrak na ka sorkar. Lada don kano kano ka jingtei, lada ka jingtei kam long katkum kaba la mang, hato ka sorkar kan nud ban ong ei? Mynta la kan nud mo ka sorkar ban ong ban ym ai NOC ïa ki cement plant lada la donate 50 lak, 30 lak? Hynrei balei phi peit te ïa ka VPP kaba ai 10 tyngka, 20 tyngka, 100 tyngka, 200 tyngka? Namar kata ka daw, paidbah ba ïeit, nga kwah ïa ngi ba ngin husiar, ba ban kyntu ïa phi iwei pa iwei haba phi mih ba ban leit thep vote. Kynmaw, ïoh don na pdeng jong phi kiba sngewskhem ban jop, ngi tip ba ngin jop beit. Hooid, ngi tip ba ngin jop beit lyngba ka jingkyrkhu jong U Blei, ngi tip ba ngin jop beit. Hynrei nga shu kwah ban kyntu ïa phi khyndiat. Wat ong ruh ba ngin shong beit noh ha ïing namar ka party ka la jop lypa, ngan ym leit thep vote re, namar kiwei ki la leit thep. Lada phi ong kumta la long kaba ong tu khynnah, nga ngan ym leit thep, nga ngan ym leit thoh exam re, ngan pass beit namar la leit thoh kiwei. Kan ym lah ban long kumta. Namar kata nga kyntu ïa phi na kane ka 74% kiba mih ban leit thep vote, sngewbha ban trei shitom. Sngewbha ban pyllait ïa ka por ka jong phi ba kane ka jingthep vote kan kiew haduh 85% lane 90% lane 100%, bad hangta kulmar khlem. Namar kata ka daw kane ka election MP mynta kan dei beit ka jingïakhun na ka bynta 2028. Namar kane ka daw ba baroh mynta ki sdang ban khuslai. Namar kane ka daw ba mynta ki sdang ban trei shitom, kumba nga ong ïa phi, rung ïew ha bym dei ban rung ïew, bam putharu ha bym ju bam putharu. Namar kata ka daw, paidbah ba ïeit, ki don kiba ong ïa ka party VPP ban pynkut noh ïa kaba ong i Bah Hibeng mynne, ban pynkut noh ïa ka party NPP tang hapoh Khanapara.